Meki pa ya don lang kene ga sngi shane ban ki heb ki baret par ki khna jong phi te ka shala pen khre na ka bata jong phi ya shong lang ya di shalang bat kitu ki badai man pen khre na ka bata ka ba de ya MLA sngop ha bangin ya lek na sti tangkum ta khublei shibon ka jing ya lang Tega jeng penpana andala dep disha subha ba kerisas na benta ki kena kalong khat arbaji khat ar Jong school hangi po nongbahmawshuit. Belajar pateng sngi iong bakalaway kari samlak kesyong habi jong ka ne long ko bang yang pho yang piang jong ka raj barok away nama ka school long kom dei bang tang hang ne po merai mawshuit nai dei lang ka hang rangkat ke dawyong rangkat ke motong reng katai ke pedang pelong steng kinyawan lang hang ne Nalai yang kai kindiat bat iwe na pedeng inoi kai berngalak kali katno teli gisnem ka jingya linti ke jong phi kum ka school hapo ka ga shnong ka jong phi hagabai dei bar ke LP la ong lastang na du usnem khat khanai spa sanpho bargabai dei bar ke UP na du usnem arjar khandai barbangi ngap ya ka jingya linti kat kum ka jing batai ru na ka liang jong ba Lucas Khongji nilayo osngau de shisha bakum ka school plade banya ding ba ki jing e ki ding pen kiang ki babun henrei ning kong e de ban aingu khublei balayalam linti ya phi nadu kite ki snem bladep hadu kini sngi bamenta hoi ngimla banya chakmadru klem da yai pertu ya baro ki bladan ga benta ga bakrau pan prat linti ya baro ki de khot school managing committee ya ginoi kai ya ki khynnah puli ya ki kimi ki pan nadu kita ki por bamansha hadu kini ki sngi bamenta ki bla pelong ya kani ka school ga jong phi kumni kum bakalong menta ngaso komen man yo sngo bagi LP section kladan kumba shispa arphong tam ki khynnah puli bangi sothu da shisha habangi kren hagabai dei bad ke education sector khamtam shekit hain nong kendong ngemla banlen kidan ki school katu ni teli sha thain nong kendong ka panagaliang jong ka sarkal jilla ka duthia dudem bale bamdon ya kata ka enrollment ka babet babiang dan ki school giba teng teng tam no hikai ya ki kena school ka sarkar kai kendu mausyang khamtam habai de begini school kumnu banle ka pelsyang le se banwalar walenti kumnu ban penbet ya kani ka jinge hendrengi sothu kani ka jing sokol dot kaladong ka jing sokol dot ka bejubua hendai habang pet pat ya ke enrollment kani ka school ka jong phi kanu ka penyo men siam ru yang a kumno mi khmat banyo sngo ya ke enrollment ka bahe banagalyang ka jonga ngadon tangman ai ka jingkit bok kidwang bublei unang yai ai ya ka jing start jing champang khamtam hagi dikot jong school managing committee ya ki noi kai ki bai ki jongi berkumju ki na kena puli baling ba kani ga slem jaka puli ki nangmi ki khlur ki banlong ka lawai ba phanai
Nakabenta ni ka snong, nakabenta ka tany, berkumju nakabenta ka jelahi berokowai. Hoi jabai day pada school building, keladai ka jingpen pau, ka jingpen sngau, nakaliang joka manjing committee hanus nam bladep. Bagila angno de shisha ban yo no ya kan ga additional classroom. Hoi nyemla ban len ka jing shisha kum kinong mi khmat. Ngiyo pedang ya ka jingpen sngau, ka jing angno ka babon nakaliang joki pajba babon balang. Henry kumangal juai keren na kawai ka rensan sa kawai pat. Ngidon kam ban penya pher hapdeng kata ka jingdon kam bat ka jingkwa jongi gibre ko mga ju ong mlaban penhun yo menta ka way la sha sa ala ni la mlaban penhun Henry kumla penpau na kaliang jonga manjing committee kadai shisha ka jingdon kam habangi pet ya ka enrollment ka bahe bade halol ta ka nongrim bana kaliang ka jonga kumnong mikmat ngamdon lenti da kumoy pat Henry ban ko ngu ya ka banagaliang joka manjing committee kila dapat penpau. Banagaliang ka jonga kumnong mikmat. Nganang ai ka ketika diang ketika mon. Banitroy lang bat ka manjing committee. Bakinohi kay gibait. Ban persyang ban walat walenti kumno ban nang penjanai ya kani ka slem jaga puli hapo kani ka snong ka jompi. Kenang ba kalnong sisya ka jingmentoy. Nagabenta kini ki kena puli ki jongi.